Ka HYC mau H circle hinen kasngi kelalej ban a ya arteli ki dorka sakmat ka DM and HO West Khasi Hills na ka banta ki arteli ki jingdawa bandanno e ka health and wellness center halai teli ki health shop center kata hapor khado miangsyang bat maurin nyau health shop center kaseng kalakal paru bandanno e ka health shop center hamau marin bat serkon e namar habaro ar ka jingbun briu kala biangpura katkum ka jingdawa jangko sarkar bandan yikum kite ki jaka sumar kumban penkermau kaseng kalalej bandawa hadu minister hakini kisnam balalej hakabayade bandan kambun ki health shop center hakathan kani ka jingdawa kala pensyong nongrem katkum ka jingdan kam jong ki pajba kathan katba nang mi kisngi kisnam namar ka jingkiru ki bapang basitam hakathan ka DM and HO kalakular ban syemkya ya kani ka jingdawa jong kaseng ban pen erlong no khamklo ya kini ka jingdawa basyongnia buta kasngi na galeng jungi ka HYC Moit Circle haringkat ke jing denang kini ki no ilam jong ka West Kasil district ilawan ban ya kendu ya ka DMHO ha ka bede bat ke jing dawa bat petrikam ne bandonno ya ka health and wellness habaro likely sob center bat ha ka bede bat kene na kaleng jong ka office bat dei page kel bentip ba ka building thmai kala sedang mata kumba kaseng kala dawa ha kini kisnem ke baladem bat kala trekam syat menta bat ya kene ka wellness kan dor kat no hakini ki building nang ta hakaju ko por ka HYC Moit Circle kala don sakawai ka dorkas kaban dawa hakaba ya dei bat bandonno ka sob center hardly shnong bat kata shnong kalong hamomerin bat hasher kon e te hakabi de berkane na kaleng jong ka sahab kala ai ka insurance lene ka jubab ka ba paka hakabai dei bana kaleng jong i ila kular ya kaseng ba hagini kisni hi en aino ka jinto sha u sahab uba dei pe ne u sahab uba kham halor ye i hakabai dei ban petre kam no ne ban penyo no iknik sob center te nagleng jong i ila kali hakabai dei berka population ne nagleng jong i ila persyang ban yatu ba ka population kala beng palat kala beng pura haka jinggul pan bat punta ba kini baru atli kisnong kala dei hoki bandonno ya ka sob center ne ka health sob center habro atli ki shnong hakoi ka benta ba ka sirkon ngila leidawa hadu bangin lei kendu ya el hack berlong kum babat ya u minister jong ka kwat ke khia akiti por ba ka sokar ka balarim bat kumjuru mentaro ngidang penken mo hakabe de berkene te nang tasa ka weiru ba hangni nong sirkon kal dei hoki namar pakadon sesiliang jong ka warwiang bat kijingin jar jong kitemen ki kro khantam ki nongstom nongpang nongstom ki bahadu kata-kata te nakaleng jong kaseng ka singau ban karpat ya ka office badai page badai ban chimkia hak bede berkene kamploi khnang ba lingba kane ka jing penyo ne ka jing tonno kane ka sob suntar ne ka help sob suntar ha kini kisnong kan yarap ya ki pajba nakumta banyo ai ka jing kon jike ka pura